Daka jingangnud ban lum ban lang bat khamtam ban peit ïaka ka shon jong ki khun khasi khara ki ba shong basa haka Karbi Anglong Assam ki peit khasi ba shong basa haka katei thain kila thaw syndon da kawei ka kynhun kabala tip kum ka United Khasi People Organization haka jingïalang kabala long haka sngi Saitjaiñ ha Umlapher Auditorium. Hakatei ke jingïalang la lum lang ru yakinong yalam snong bat ki pat ba ki ba shong basa hakatei ka thain Bah Pynshngaiñlang Rattane ba ki pat khasi kimdei ban sha pentut haki nong karbi bat ban kuntu ru yaki ba ki dei ban shong ban sa hapdeng ka sukasan kumba julong haki por ba menshwa bat ru ban penim yaki riti ki dustur balabu na du umen barim kata na du ki shat tenrai bat ki wei Hakatei ke jingïalang la jit ru yaki nongkit kam kiba kentup Bah Pynshngaiñlang Rattane kum president Kular Skhem Khynriam kum secretary ringkat bat arngut kinong aibuj ni advisor kiba kentup Bah Niwel War bat Bah Pius Sten haka Adhoc Body. Amar lagi jaj benriu kidon lala taseng ngidon henrai munda lasni nadu bapenwin Bah Pynshngaiñlang Rattane ibalong samla ningkong ngai kulei sngom bahaya baro ki parado ki parasnam ki ba peit ye ke channel joka khubor na Karbi Anglong ni ki khasi khara ki ba shong ki basa hapo jonga district Karbi Anglong ni shong isa haki jaka ki ba pher hapo jonga jala Assam kumta katukat ningut kiru perkhat jong ke parado ke bersnam ki bangi ya shong ya imlang ya bamlang ki perkhat kumno ban perya isyakrang ya ka kajat ka kanja ka jongi ki ba shong shane syakari te ngila perkhat sani bha ban seng ban kudup dia ki artali ke jai kita gelong ukrawang bat nong tung ni seng ya ka seng United Kharwang nong tung dorbar kamuto jong ka kalong ban penroy penyar ya ka shat ka kemen bat ya ka punya ka kriam ka thos im ka tholeng do ka shat sukra katkum kariti yung culture yung iki khun khasi khara te ni kum kidkhot yung committee United Kharwang nongtung dorbar ngila yale sitom ban penyai baik penyai renti ya ke salentem ban syakri yu pat jongi ibadon hangne te kumta kat kipor gibang laik kasu suja baik kumto ngimla bankot kat kum kamoto lani kajingmang kajongi namar bangilong kibaduk kibakerdu kibomdon kibanang kibastat weyui sejengai ban penyai baik penyai rinti ya kakam jong kajat ka kanja ka jongi te haka sngi khat tri jong banajun ngila shong perkhat kam ngila khot yaki katu kat ne kirang ba snong ai ngu yo belai bo belai udang eat yangi ki khun khasi khara ban penim ya kajat ka kanja kumtang ngila kut jingmut ban seng da kawei pat ka seng ka bathmai kata kalong ka United Khasi People Organization kum ka Adhoc Committee ngi seng yaka bat ngi jit yakinongkit kam ki balong kum ne harum kinongkit kam jong ka Adhoc Body President Bah Pynshngaiñlang Rattane General Secretary Kular Skhem
Khynriam, ki advisor kilong Bah Niwel War, Bah Pius Sten. Kamuto jong kaneka seng, ban sna kawei ka shatri ka bahe, ban kudup lang rakijat khasi kara ke basong basa hangni Karbi Anglong. Te kumta dakaseng ngibu ke jingkerpat hakmat jong ke council bakin singobaha ban consider ban ai ya kawei ke government nominee rengkat bat ka special package nabanta ban penroi penyar ya kaseng kadang ke jongi kumki khasi khara kumta nga ai khubule ya kinong peit kinong snap ya kanika khubor ban nga kerpat ru kum u advisor jong ka Adhoc Body baki paradok ki parasnam bakin siong mahaban ai mensim ban ya perlu mensim kumno ban penjaj baik penyerti ban penim ya kajaj ke kerja United Khasi People Organization Kublai Shibul.